Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumban Shupinkin Mau, Bau Menteri Sarkar Barim, Uba H. Don Kupar Roy Lingdo, Uba Longru Ukurtong Kaseng UDP, Haganige Election MLA na Soyong Constituency, Ula Klat no Naganiga Slapper Thay, Haga Janmit, Jonka Lasngi Ublay, Ka Arpau Tarik Ubanay Rempang Arajar Arpulay, Parhadin, Ka Jingpang Kabala Banya U. Halo Organiga Jing Klat Jong Ba HDR, Ya Uba Jukot Eid Kum Umahe Don. Ipat ba jong kejela bat kamtam ki bahapo ka soyong constituency kila penpau ke jing ngok thang hadin ke jingdu no yo nongelam jongki hadin ke jing khlat jong ba HDR lingdo haga ar photrik ubnai rempang na ra shwa ya ka met haying sa jong u ka badan ha upland road lat khra shillong khnang ba ki pat ba hapo ka nong ba kinyo ban wan kren khaddo ya u bat minta ka sngi pan arpu arterik ubnai rempang arhajar arpulai la ra ya ka met badang sa jong uba don sha ka shnong la jong kata haso yong la sakhiru bakum ka dak ban sngolam ni ka jingdo ka bakrao ki pai ba jong ka so yong constituency kilayami pai ba ban yang harut surok ban pdiang ya ka met jong uba HDR lingdo haringkat ki umat kthang bat ki jing tho ki bakila pen sngo na ka benta jong u la ongru baka jing pendap ya kan nyam kerukom nakabenta ka met badang sa jong ba HDR lingdo an le aka arpulai tarik ubnai rempang arajar arpulai
Tingi kum ke area rang sekian kabay day lang hi baro nakan tuan si soyong tingi pin pau ke jing susi ba namantai imahe ba lalait no kum hagani kapur kaba syajaka kaba I lapun kre te nak takadaw ngi dom tak jing snow dulong kaba kraw ngi ki area rang sekian henrai hadu kan tuan si hi baro away bat ngi entah beruskat tangin ni yo ya kajing mento shibun nakaling jong imahe badai I ba jong ne kan tuan si hi bro away ke katno kajing snow du nong ajong I baro I kan tuan si soyong naman ta jong imahe ke tangkum ne hi ngapen pau ba ngin nyat wajur baro kawai hi kan tuan si naman ta ba imahe hi insay yung nong yalam nong mikmat ban nong hikum mahe ba kam tamru ngin pen erbiang ngin pen kesan yala de ngin omret kamen sim namar ndai kecing susi kejongi ba ngimon mangi ndai umon ute bana jerong te kumta ngakar pacur ya baro kawai kan tuan si bakin ya pen singan pen ka ngiu ba imahe in ai bat in say ya unong mikmat nam ta jonga bat nam ta jong fi baro kawai kan tuan si ba unyo ya kecing chop ko badon duburam ban yo ru ya kecing chop ko ba nang kampalat nang ne sakman te kumta tang ini hingi pen pau ba kajing sngau it song thani mehe le sok le san chadwar ka ba ublei ula pen kre te tang kum ne hi ublei ai ublei ya pi baro ba pet ya kani video nyalom lang hang ni baro naman ba ni pediang ya ka met ka badang sa jong I mahe HDR lindo ibalong unong mikmat jong I lagi sini kisnem kuladet bat balong ru balabat teng ru ya ka Home Minister de ngidap la kajing sungsi bat kajing sngau lingo bat kajing sa kajing dum namar kajing klat kendet kajong I kala pelong yangi kinong kerjaan bengin dap la ka jing sungsi bat kajing sngau sa kajing dum mo namar ba kersan ni kum kinong song snong ke area rang sken ni pen pau kajing sungsi ka ba kraw ya kajing du no ye mehe HDR lindo ibalong kum ukpa jongka constituency so yong baro kawai ilayo sibun ke jing mentoy ha ke development ki bapher le suk mahe shakajaka ka ba ublei la pin kre na ke benta jong phi to kir khu ba ublei un pin mi yaw kan ni dien ubatrei sitom ubatrei bha ubakum ma phi ublei sibun mahe le suk. We are all here we are all here in Solo standing here to the suddenness of our candidate Mr. HDR Lindo. This loss is a loss for not only for our constituency but for the state as a whole because he has been a leader for 25 years. So we have been we have hope but that this man will lead us but suddenly he passed away on the 20th of February. So this has been a great loss. So all of us we are here, all the supporters of Mr. HDR. So we feel regret and we feel sad. So now all the hope we hope only on the Heavenly Father so that He will lead us and to the UDP candidate that we will from Soyong constituency.